Kani kadai kedudarshan Meghalaya bat ni pediang sungbai pi baro sya kani ketup kubor mentah ke janmit. Barashwa bagin paish ki kubor ki babnya ngin ya pet chwai ki mat bakongsan. Play pat ba Menteri Rang Ba Duk Keri Narendra Modi ya shibun teli ki kampen roy ki basyongdor san pun riu hajar kelur tingkah ha Telangana. Rai ke Supreme Court bagi MP bat ki MLA kin omlat na ke jingsha penchitom hakaan lada ki shimpisa priang Modi ya ke negarai. Play pat ba Menteri Rang Ba ya ke yeng bathamai jong ke Captain Williamson Sangma College bat ke Chitmang Chaiwat River Valley Project ha South Garo Hills. Kin mau buram ukang rat ya ke lingku sni ya papra jong UPA Sangma. Bat syong kelan mungor ke RBPC MPSO Bandawa ya ke jingkunmi ya ke result DSC Hari Bhoi District. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Ba Duk Keri Narendra Modi ula play pat ba bat thong mau nongrem ya palat lai teli ki kampen roy basyongdor palat san pun riu hajar kelur tingkah ha Adilabad Telangana mentah kesngi. Barok kini kikam kidai na kabenta kitnat boarding pnyang rel bat surok ha ki jela baper. Modi ulapoi ha Telangana henem step ha ka jinglet jingo ba arsngi ha ka wat banengkong jong ka jinglet jingo jong ula IT syakari ya ka praspa megawatt jong ka benta ba ar jong ka Telangana Super Thermal Power Project ka NTPC ha Pedda Pali. Kini ke jingtei kala ban syalan kumba prapusan na ke shispa ke boarding sya ke jela. Bat kan salong ke jela ban la ban pinmi buan tam ke boarding ke balong kumba safuar na ke shispa na pedeng barok ki jaka pinmi boarding ke NTPC Hagari. पहले के दौर में सबसे ज्यादा उपेक्षा का शिकार तेलंगाना जैसे इलाकों को ही उसकी मुसीबतें झेलनी पड़ती थी। लेकिन पिछले 10 वर्षों में हमारी सरकार ने तेलंगाना के विकास के लिए कहीं ज्यादा राशि खर्च की है। हमारे लिए विकास का मतलब है गरीब से गरीब का विकास, दलित, वंचित, आदिवासियों का विकास। Ka Supreme Court kelarai bagi MP bat ki MLA kin omla ban lat na ke jingsha penchitom hakaan lada ki shimpisa ban kren lane ban tap vote haying dorbar. Kami bishar jong ki nyongut ki nong bishar hapo ka jingyalam Chief Justice DY Chandrachud da ka wei kap rai ki la penrem ya ka rai jong usnem khat khandai spa khandai pupra da ki sangut ki nong bishar ha ka mukodma JMM bayadei bat ka jingpen bam pisa ha ka ba ki MP bat ki MLA kin sha pen shitom ha ka an lada ki shim pisa ban kran lani ban tap vote hapo ka yeng dorbar. Ka Supreme Court kelaya thu ba ka jingpen bam pisa kamyo jingyada na ka jinglong nong mi khmat bat ka jingbatai jong ka rai jong usnem khat khandai spa khandai pupra kamya ha bat ka article shispa san bat shispa khandai pusau jong ka riti sensyar keri. Haga ju kapor Modi ula pediang sobhaya ka nikarai ka yeng bishar bat hakli do keri. Modi ulaong kadai karai ba kongsan jong ka Supreme Court ban pentiknai ya ka san perthai ka bakhut bat kan nang penklan ya ka jingshania ki brio ha ka rukom trikam. Menteri Rang Ba ukong rat ki Sangma hene kesngi ula play pat ba ya ka Chitmang Chaiwat River Valley Project balabai tingkah hapo ka Rural Infrastructure Development Fund da ka nabat. Haba keren ling ba ka X kongrat ula tho ka ne ka project ka don ha ka jaka ba internet jong ka Badri Rongdong South Garo Hills kala pensa anam ya weipat umaumer ha ka ri na ka benta ka roy ka par ka bane bat ka jingkiw ha ki liang baro. Kani ka project kala tay ha ka jinglut ka balakot iway point nyo punyo klur tingka ha ka jinghe ka ba nyo kandai point saupula anong biang sisin ha ka jinghe ka ba nyo kandai point nyo pulai hektar ka jaka.
Kini ke projek kan kampai kemat ban pen KM4 ya ki jaka baju thang bun. Ka jingtei ya ka RCC wer ka bajrong kumbalai mitar bat ka Kenyan ka bakhatsan mitar ka penpau ya ka jing IT ban pennek pensa ya ki ong shu ukongran. Menteri Rangba ke jela ukon rat ke sangma henne ke sngi ula play ya ka yeng mala bathamai jong ka Captain Williamson Sangma College bakmara bat kiwei ki jingtei kum ka dak man kin mau burom yala ukpa UPA sangma bam kwai hadwar ublei ubalong ulam phang barem ka lok sabha ha ka lingkhu sngi yap ka bapra. Laple ya kan ke projek ha ka jingedon lang menteri ketenat pulih putih rakam sangma menteri ketenat pulih putih berem balong ru unong aibut sya ka sorkar uba lakmen rembui bat kiwei ki he ki han. Latai ya kan ke yeng mala ha ka jinglut jingsep ka balong pra point san pu ar klur tingka kat ba ka hostel na ka benta ki kenthai bat shinrang latai ha ka jinglut ka balong iwei point ar pho klur tingka. Uloong ba kani ke jaka puli ke yengkum ke sakhi halor ki kam ba ka sorkar kala le ban kentiu ya ki jingtei jong ki jaka puli ha ka jilla. Menteri Rangba ke jilla ukong rat ke sangma ulakin mau burom yala ukpa jong UPA sangma ha ulum jing tap ke balang Katolik ha ke lingkhu sngiap ke bapra. Lingba ka ex handle usangma ulatho ki kamba bha jong phi kin yai beteng bat ai man sim bat sinran yangi da ka jingele ban wanra ha ka jingem ya ka jing ang nur ka philayo I na ka benta ka snong ka thau ka jing sa nam jong phi kan yai ne ha ki do nur bat ki kam jongi upurno agitok sangma udai unong sain perthai balap chakri kum menteri Rangba basau jong ke jela nadu usnam khat khandai spa pra hadu khat khandai spa khandai pho bat ubala longru ulam phang ba khatwei jong ka lok sabha nadu usnam khat khandai spa khandai pun rew hadu khat khandai spa khandai pu pra ulong ru unong shem jong ka seng National People's Party NPP bat ubala shem lang ya ka seng Nationalist Congress Party NCP UPA sangma ulaklat no ha ka South Tarik ulber ar hajar khat rew na ka jingpang kinde shadem hanong ba Delhi. Ha ka jingpen kre na ka benta ki election Lok Sabha la penlong ya ka jing talasi halat saw da ka jingis nok ti lang ki kinhon ka ribhoi DEF bat shipai CRPF henen ka sngi. Labat ya ka weka trok ka badon ya registration number NL not iwe AH sanpra sanlai ka bala suba ba ka lakit ya ki marbe an bat lakem ya babulal sheikh sa prasnem karta na Osman Nabat Maharashtra. Hadin balale ya ki jingdon kam la penlong ya ka jingkhanra balalap ya arspa prapotli ki song ganja na ka ne ka trok ki pulit ki lalap ru ya ka wei ka mobile Nokia rengkat ka pisa ka balong lai hajar news pa nre pho tingka ka seng ribhoi People Council bat ka Meghalaya People's Social Organization henne ka sngi kila penlong ya ka jingyakhi da ka basyong kelan mongor hakmat ka indoor stadium umling kadat bandawa ban penmi no ya ka result jong ka exam district selection committee DSC bala penlong da ka ribhoi district hapdeng usnam ar hajar ar puwei ar puar la kershan ya ka ne ka jingyakhi na ki seng bhalang ba pher ba kinthop ya ka HANM CORP senjuk ki seng samla shnong bat ka ribhoi dorbar habakran ha ka ne ka sngi usamla Jason Lennox nongrum president ka RBPC gulapan pau halor ka jing sngo ka seng ha ka bayadei bat ka jing ki samla klem kam klem jam ki ba ap khmi lenti ya ka result DSC Uloong ruba kila yai kentu ya district commissioner ban le kloi no Henry kamshem lamantoy AA. Karyawan mentah hasurok hamadan kumne Henry kidang donpat kisinjam ke bana nakaliang kaseng kan sakshim hakisi ki pori badang wan Henry haswa jong kata ngakendui ka sorkar laringi keren ya ka DSC kamdei bahkan kut tengah ka DSC nomor kani ka jing mi jong kaseng Syamadan kadai namar bang ni layo ya kaju kajing jing nam na ki khun samla ya kajing bom yo kam yo jam ya ki jing ki ba ki khun samla ki mat wat hadin bekila pendep ya ki degree beper
La pensedang ya ke intensified pulse polio campaign ha West Giant Hills District hene kesengi. Assistant Commissioner uba S Panbo ula play ya ke campaign baula ai ya ki dawai polio syaki hebret ha ke MCH Hospital ha Panalir Joai. Ka District Maternal and Child Health Officer Dr. Helen J. Uraya ila penken mau ba kajing ai polio kadang ya chat ha barok ki jaka ai dawai polio ki badon ha keleng ki benta jong ka jowai ki health center bat ki shnong khnang man pentikna ba barok ki hebret ki bahapo ka sansnam karta kinyo ya kani ka dawai kani ka campaign ya ka bala sedang minta kasngi on penyat ha keleng ki district bat kan kut hadu ka hendriu tarik mentau benai bat ringkat ke jinglet ai dawai polio haman laki tliu yeng nadu ka santarik hadu kan hendriu tarik mentau benai. Dan kau mengidan tidak tahu ilang ini mencium dengan dawai pun, but aku mencium orang yang baru dan mungkin walau benar kita belum tapi kita yang nanti bangdan nanti tanfi ya kita tips nanti di dawai polio pada tanai jadi kita kais yang kita menjauh sesama menjauh penting dikir untuk ketika dawai polio berlaku film film ketika bahawa sama David Glenn Hadu Shita Yolenter ka jingrakhe ka Sankardev College kala penkut no ia ka College Week ringkat ki program baper-baper. Haba ajing kren syaki kena pulih ka principal ka Sankardev College Dr. Eureka FP Lingdo ila ong ba ka college ka itu ia ka jingdon kam jong ka jingile kai kumta ka jupin shlur ye kena bandon ia ka mensim ban ya shimbenta lang. Lapan long ru ia ki jingile kai sports kum ka football, basketball, duck of war, scavenger hunt, mau point, quiz, debate ka jing tho essay, ka jing shot ka rawai ka tem bat kiwei. Ample space and time, we recognize the importance of extracurricular activities, and it has always been our intent to encourage our students to have the spirit of participation. Menteri Ketenaga Steel and Civil Aviation Jyoti Raditya M. Sindhya hene kesengi ula play patba link ba ka video conferencing ya ka green hydrogen plant ka beningkong ha India jong ka karkhana stainless steel ka badon ha Jindal Stainless Limited Hisar ka ba prat lenti na ka benta ka jingpen mi steel ka bayaine. Ka India ka balong ka ri ka bariuspa ha ka jingdon ya ka Mariang ka ngam jeliu ha ka jinglong tenrai minta ka yele ban pentamai ling ba ki lat ki rukom ba minta ong usindia. Minta pat ngenyepet ya ka jinglong jingman ka sun mineng hanong ba shilong. Ka jingshit ka long khat khandai 0.0 degree Celsius but ka jingkriat ka long shipho degree Celsius. Ka jingsngam ka haw ka long henriu puar na ka shispa min step but henriu na ka shispa janmin. Kala abandon ka jinghap slap ka ba malumala hakikat tu ka ni kijaka. Shwaban poi siya ka bakut jong katuk kubon nginipit biyang sa shisien ya kimat bakongsan. Lepat ba Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya shibun teli ki kampen roy ki basyongdo san penriu hajar keluar tingkah hat Telangana. Rai ka Supreme Court baki MP bat ki MLA kin omlat na ka jingsha pensitom hakaan lada ki shimpisa pediang umudi ya kan gerai. Lepat ba Menteri Rang Ba ia ka yeng bertemai jong ka Captain Williamson Sangma College bat ka Chitmang Chaiwat River Valley Project ha South Garo Hills. Ken mau burom ukong rat ia ka lingkhu sngi ya bapra jong UPA Sangma. Bat syong kelan mengor ka RBPC MPSO Bandawa ia ka jingpenmi ia ka result DSC Hariboy District.
Ti parolok katung ila poi syaka bukut jong katup kubor jongi mentaga janmet hadu bangene syambiang bat pila syai kasngi kublai pi baro. की गारंटी कोई नहीं रहेगा भूखा। हर महीने 80 करोड़ लोगों को मिल रहा है मुफ्त राशन।